Kau boleh pergi berang pernah sebaik pihak kene ke video jungnya jung kene ke sengi Independence Day ke jing Rakhe jungi ya ke jing lu jungi apa kari India ta hak ngashim ya kene kalat ban I wish you pi barak ki subscriber ki bapet ya kene ke video ru na wish you pi happy Independence Day ya barak ki bapet ya kene ke video ta mentang ngamut krek nok ban lek pet ya ki kato kat ni ki sin ki pa ka Saint Joseph bat ka snong ka badon bat kiwi ki school ro ki ya celebrate ang tei ha Umden ta mentai ngadang show dap show krum hang ne ta official un saya rapi ngaban shoot ya ki video ta nadu kane hingan sa IT no ya official ya kane ke video ban penyan ang shoot kumno ngaktif re ta official un sa shimto tino ya kane ke video ta kumbang la kular ya pi ba ngan sa pen bana ya ke result song pi menta hakane ke video te kato ka benta banjit ya kunong job la ne kanong job ha kato ka first giveaway jonga na kaliang jonga ban ai song bhai pi ke subscriber ka don ha jan bakut jong kane ka video dengan kerpat ipi ban page jaya kane ka video wat nom skip re te saap hadu kan wan hadin ya kata ka jingjit jong kinong job ha kane ka fast gift awe jonga tela dapin pat nom like ya kane ka video ngakerpat ipi ba pen like nyo bedum bedam ya kane ka video ya la dapi dang support mai ngakerpat ipi ba pen subscribe ya kane ka channel ru unjut tela dap subscribe so subscribe no kloi tengin like no menca samatan Umden pandai pet ya ka celebration jong tan nyo pesan ka jing Rakhe jongi ya ka jing lai lu apo kari India As per the accordance, bila sedang yang garing telai tinggal kot ngawer yai mam bipsi ben skohol versus the start of the game. Abang siap dan kasih na, abang siap yang dalam kedua na. Klop. Yes. Lawan dan kasih na, lawan dan yang berdua. Terus kami, jom memang. Jo. All the best start dulu. 2 seconds later. Rakhe जनाब पीछे दबा में दस्तक जनाब जिंगवा जनाब भोई
संदेशे आते हैं हमें तड़पाते हैं वो चिट्ठी आती है तो पूछे जाते हैं कि घर कब आओगे कि घर कब आओगे लिखो कब आओगे कि तुम भी ये घर सुना सुना है कहते हैं हमको प्यार से दुनिया वाले छूटते हैं प्यार से दुनिया वाले छूटते हैं प्यार से दुनिया वाले मेरे वतन 2 seconds later. Jangan tak berok kinong komen hakane ke giveaway junga kinong ya shembeza kila don hangne ngamti peresan pomut sajong kile don ki komen tai kapor kala kut mata obat ini kalau por kala kut mata ngala khang ta kalau dan prabaje tengin khang no ya ka jing shembeza jong pi hakane ka first giveaway jungi nakal yang ka jong pi production ya pi ka subscriber ta barok ki san pomut sajong ki don ki komen hangne ngala thok ka karteng jong pi walane ka karteng jong ka channel jong pi te mata udon u visual hangne uban ya rap ya ngaban jit ya kane ka karteng ka jong pi uno bakham biang ka no sen bakham teng shan ka shalang mat ka kata ka jing bha ka na se jong pi ka shong ka ti jong visual namaro visual un sajit ka we ka slip hangne mono uta upa kham thias kata kano sip ha kane ka fast give away jonga te nga kapati official ban unjit ya kane ka slip menta official un sa ha ban tap ya ka khaman jong u khnang ba un om yo I mayo le se u imon la ne u isno bang ya ka kartang jong no hangne to ujit ta kamon jong u hi tangin om island ya kata te un ha ban tap ya ka khamat jong u ban un sa ha ban jit daka batap kamat I bakano kakti jong u kan bha kano sip ha kata kartang te kan sip jong pi kan shong ha kakti u bishal menta pi hang to pensai ya tiet u do not menta ban ngak snau ba kanu kade kanong job uno de unong job baro ka shong ha kakti u bishal te menta ngak sang na ya kane ngangan hapan rekum hapo film hindi ya kini ki kartang ki jong pi ki badan hang ne te ngala pen mix bahan mentah le okey to na bien okey ta visual mentah unsa haban jin na kawin na pedang kine to visual mentah unsa haban tap na ikmat 1 2 3 okey tengangan sa ai no ya kine 1 2 3 mentah ka game kala sedang hang ne penjan mo ta visual mentah unsa haban jit kawin na ka slip hang ne kanu ka ba usngo bang bai na pedang jong kine katakan no sip jong ka kti jong u ta visual mentah sajet na ya mentah jonong jobang ne hakane ka first giveaway jong aku dai subun ka kti jong visual kan dei kan no sip but I don sub kupar sun te congratulations don sub kupar sun bapila job hakane ka first giveaway na kalyang jonga na kabenta jong pi ki subscriber hakane ka first giveaway jonga te session no kwa banai congratulations ya pi don sub shisha ban
pan don ya kane ka nasib jong pi bat ka kti official te ngam ra la da pi kwa ban I treat ya official na le re pla ban follow you po ka Instagram po ka Facebook don hi namar da pi kwa ban I treat so bahasa I kerpang ya official ya nga wat nam I re namar nga ngan hap I treat ya pi te sai sen kane ka bakadu ong no kala kam slam kane ka video te congratulations don sabku person bapila job hakane ka first giveaway chunga hakane ka video te kini ki wepat kipa la ya shim bata hakane ka first giveaway chunga wanam snow pare ngin sa penle biang sa shisin ya ka second giveaway chunga ngam tibre ngan aida ka mobile iPhone ngan aida ka MacBook Pro jong ka laptop ngam tire te hakasin ka baar kini ru kinsa yolat biang ban shim banta haka second giveaway junga tena baro kine kisan pongo chajrong ino job ide tang ini don sam lada pi kwa amdeira lada pi kwa pin hap hi ban receive ya kane ka jing ice ngau pha junga ta kumno bangin pin yo ya kata ta pin hap ban follow nga po Instagram po ka Facebook po ka Twitter ta pila ro ban yo phone number junga po ka ne ka link jong kane ka description jong kane ka video pila ban yo contact number junga hantu song bahasa call nga ta khnang bangan nom tip ba pisa a ka address jong pi ta nakasnong ang berpunta tar mo khnang bangan tip ya kata nga kapati pi papin song bhaban contact ya nga lada pim yo ya kata ka descriptions jonga po kane ka video ro sa follow nga po ka Facebook bakartang o ABS tado po ka Facebook nataha Instagram Albinsius tado te pilaban follow nga hanta te la visual un kwa ban hong i na ka banta jong pi don sab ku person visual kai ba pi kwa na ka liang jong don sab ku person pi kwa ka ukek ne pi kwa ka sha sau ne pi kwa kai to kapan ya don ku person te nagaliang chunga don sab ku person nagaliang chunga ngam don ai ban ong henry congratulations ba pilayo ya kene ka samo oi ke keteng piro ka te don sab ho oi pi don sab shisha te nagaliang chunga ngam don kamera kita treat whatever henry thank you chaprang mo tang kita boleh subut te kumne hingan pun kuna ya kane ka video da mar bakala kham slam hi kane ka video te karpari phi pada phim pat nom like ya kane ka video sumba sa like no ya kane ka video bukan don ham tu harum sumba sa like no sa no bedum badam bekedik bekedak ya to like button ba pio youtube te lada phim pat nom subscribe ya kane ka channel sumba sa subscribe no sa shi bok shi bom shi tup shi tap ya to subscribe button ngam tipre ta ma phi de wan kata ya to subscribe button hakato ka mobile chong phi te ta lu pun sai kendo haka wipat ka video. Thanks for watching. Bye bye Vishal. bye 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 bye. Okay.